Kinonyalam ke NPP Jirang Blok balalam khmat da uba Sostinus Sotun MLA bat Presiden ke NPP Jirang Blok. Rengkat u District President ke NPP ba Clement Maulong bat kipara nongyalam jongka Eastern bat Western Jirang. Kila kentat mardor ya kejing keno uba Victor Rani. Ba ke NPP kala kentat ban ai tiket ya u hakani ke election MDC na Jirang hadien ba ulah penyeso dekot yalade syaka seng Kongres. Kinonyalam ke NPP Jirang Blok hakakat arterik no opera arhajar arpusau kila penlong da kejingelang bakirki hakat laimer bernihan na kabenta banyak keren halor kikam ke parti badru ban pensyai bat ban ya mirjingmut halor katei kejing keno uba Victor Rani. Kinonyalam ke NPP Jirang Blok kila pensyai kejing keno uba Victor Rani kadai hadin shisngi bala penyaso yalade syakaseng Kongres ban yakun haka election MDC arhajar arpusang. Da kajing keno ya MLA ke Jirang ba persya ban ai tiket ya hakani ke election banwan ulayo daw banrung syakaseng Kongres. Parti kejungi kumba layo sngau na kaliang jong blok presiden kalapoi kene khubor kejing ba ut kejing nam na kaliang pai ba kalalong ba sitom ha kejing ban penjop ya neu sitting MDC namar ba kejing jingai jong i na kipai ba halor jong ne kejing ut kejong ki na kaliang jong akum district president ngalakhot i ginong yalam baro jong blok bat ngalali yalam siau state president sar prestun tensong din mangilalik mania kendu ya sar prestun tensong ha kan nyutrek jong ubanai September te na kaliang jong kan nyutrek ubanai November na kaliang jong i ilaong ba ikwa mania kendu hi dalade ya babu yau MDC babu Victor Rani nang tayo blok presiden yau district president rengkat batu blok secretary te kata sengi banyak kendu kalong kendai terik jong menai Oktober Oktober mo te hakta kejingya lek jongi tu laong na kaliang jong state president yang aku district president ba ngan pentip ya babu Victor Rani bonwan mania don lang te sengi bat ya secretary rukum ju mon pentip lang tinggal pentip yau haka praterik hi ngala pentip yau babu Victor Rani bau state president ku abane kendu ya phi rengkat bat yau blok presiden rengkat bat district president margum tahi kejubam ni kalong ba beling andang le ya kendu pat nomar ba hangui kesngi manga bat ki arngut pat ki MDC ngilik bani kendu yau state president Maria rung state president uong bet babu Victor ka khubor pangjopi ka basneu ba la stom ban penjop bi tiong margum ta klam da jubab syu sikentin ru ngasuang play si bonsar ban ngami no te kande kala dei ka plan ka bana ri na benta ban mai tiket syu yang kampat don kano ru ka jing keren pang tiket rei kata ka dei jing seu jong i nak ta jing keren jong u state president ba phi pitlot palat phimla syu ban job kata bla penlong i ba intre syu tang ban lek ban ya kendu ban state president dan hak tu step kendai tarik ru ngadang persyang hi ban khro na ru tarik ong ya lek habadang khot ya phi kadon ke ban penbej nomor 4 rai ke tiket te rei ong be ngam lek syu te kendai tarik mer step suami ni rung syaka chambar jong state president yang lapun biang i wong bubu kilapoi hang no lajan poi em ngalong phi ngam wan syu ngam don kamanto syu nga bangadon ha parti mat ngan syong no khop ngan dum yele election syu lagi khun gi tiru kila ong ya ta kata kadika jubab naga kaliang kejong i nrei ha ka sauterik pade jong liu benai sauterik lapun yang be kwa ya kendu bat ngalai kendu opor janmet ilawan ai ya ka city resignation te hang de gen ka banga kwa ban pensyai ka long ba na kaliang ka parti ka klempat rai e pang tiket bat 4 declare hiru namaria ki ka list banengkong jong ki kandidat jong parti dang penmi ha ka santerik ka ba mai la de resign ha ka sauterik da ka baong ba la reject ka tiket yang te kasau kene kalong ke babakla kan namar ba
ilarahi bai ong bala reject haba empat don ka ke du jing keren sipang ta ka jing reject tiket ye i toh tangata te nakaliang jonga kumu MLA jong ka Jirang constituency bat haju kopor kumu president jong ka NPP Jirang block naso ban penpau ya ka jing lengo bat ya ka jing kendit hadien ba ngilayo i kubor ba i ba Victor ani ila no e ka parti NPP balai ban penyeso syaka parti Kongres but halor kenika jinglet penyeso ke jongi syaka parti Kongres ha ke jing sisa kumban supen pau kumat jongki baro nam ta ke jing tip ke jongki nakaliang jongka parti NPP kam judon kano ka konspirasi kumala keno la keren la penpau menin haki jingkren ling baga social media haki meeting ke bagi pelong banong ba kedon ka konspirasi persya ya i ba Victor ni ban penduk tiket kalong ke babakla namar ba haba declare ya ka parti tiket jong ke NPP haka santerik jong ubanai jong matau banai du banai Desember kadba ka resignation jong i ba Victor klade du sauterik but ya karai jong ka parti tiket naka Jirang constituency hadu menta ngirasa haka umdum ke jinglengo yanongin jit yanongin pha namar ba i ba Victor ila resign naka parti ke jongi but ngedon lang ringkat bat i district president nang ta i secretary jong ka block ro kumju bat ki nongkit kam ki ba khmat tam jong ka parti ke jongi namne na po Jirang block halor ka jingkren ka jong i MDC ba ki leaders jong ka NPP kila persya i ban ai tiket ya kane ngakubur ban ngai hap bat ka jingong ka jong i but kane ka jingong jong i ba Victor ba ki leaders jong ka NPP ki persya ya i ban ai tiket but nak benta ka jing tip ka jong pi baro ki pajba jong ka Jirang constituency ki leaders ki wanra ya ka feedback hakinong elam kilaban ai hu MLA kilaban pensngo paramaki halor ka jingyo jingtip ka jongki na ki pajba tenga tharai kin khamha ki leaders ki batip khamha ban batai namar ba maki ki asngo hakbede bat ka feel ka jong i MDC badai na kata kadau na kaliang jong ki leaders ki kwa ban ai jingmut ba mai in kham ban le bha khanang ba ngin la ban nang ngin klan chu chu ba ka parti ka jungi ngin la ban punjab suki i ha ka election ka ban sawan henrei pheuse kumala keno boong ba ka NPP kala kentaj ban ai tiket henrei kala abandai penban ka jing thumu ka jongki bakin mi no na ka parti ka jungi haka last moment ka ba mangingil sa haka umdum ngim tip syu ko ban le yano ban rai yok candidate tenga tai ki don lang ki leaders i don ni president by secretary nang ta kumju ru bat ki we ki members ki batip ha ya kini ki baro tenga karpat lada ba ki don ban ong te nakaliang juki kru ken presgo khandiat